Presiden Jokowi Amerika Donald Trump mula ong ba ukwa ban kini no chisendon ya ka jaka bu umpnyang Jokowi Iran kabadan hapo jong udol nong kirs habakran ha ka financial time kawi ni gilat patai ko nagalang jo Donald Trump mula ong ba udon ya ka jingtmu ban chim no ya ka jaka bu umpnyang kumba ulale ya ka peninsula kumjuru nagalang Jokowi US ka kwa ban shim hino ya ka jaka ban me umpnyang hadin bakalayo ban kemno ya Nicolas Maduro kari Amerika kalau ong ba kan sale kumju yu udol nong kirs kabadai ko wi ni ki jaga penme umpnyang ka kongsan bha Jokowi Iran Donald Trump lo ong ba un sapha ya ka kinhun sipai ka kirpang ka chung ha ga ni ka jaka bar baw lo penme ru ya ka hukum napo jong ka Pentagon ba un pha ya ka kinhun sipai ka balong hadu kumba sipau hajar ngudi ai ban kini no ya ka tei ka dolonong kicks Jokowi Iran Hanrei ka ne ka jing thom de ka bor bansalan ye ka umpnyang kadon ye ka jing ma ka kraw bagala man mi bun ki jing ye ka ri Amerika lada ka senjam kan urlong bat ka ni ka thamaru kan sanang slam shushu Donald Trump mule thu ha ka EFT ba un kini no ye ka dolnong kick da ka bol ang ba ka ri Amerika kadon sibun ki lat kumno ban kini no yo no dolnong kicks Jokowi Iran haswa ka ri Amerika kan sim ye ka rai la ong ba kan terwaswa ye ka jingsanga yasiat bat ka Iran ha gi sngi ki banwan la hatu ka Iran kan ko ngu ne am bat ha ki juga por ka de ban plino sisnon ye ka Strait of Hormuz utrom mula kan taj ban bu ye ka por balanu ka de jekran sanga yasiat bat ka Iran kan salong kumba kra ja ha ka tayo ka dap la ong ba ka Iran kala ai jingbit ye ki sipotuli ki jhatkit umpnyang Jokowi Pakistan lingba ka Strait of Hormuz bat menta ki de jhatkit umpnyang kilalong arsha kata kumba potli ya ka Iran kala pelaj ya ki jhatkit umpnyang Jokowi Pakistan utrom mula ong susu ba Muhammad Bhagar Galibat speaker jo ka ying dorbar Jokowi Iran but wepat unoyalam khmat Jokowi Iran ha ka thma kila aibori ki jhatkit umpnyang Jokowi Pakistan bakiniat lingba jong ka Strait of Hormuz katkum ka jingkran ka shan jong Donald Trump basyan ka ri Amerika kan sakni no yaw no dolonong kicks ubalong ru dolonong bu umpnyang ubakong santam Jokowi Iran bat kan sa shalan ru ya umpnyang ka badon hapo jong ne udolonong kani ka jingkran jong Donald Trump ha kalat patai khobor financial time ba un sakni no mador ya ka jaga penmi umpnyang ka kongsan Jokowi Iran hapo jong dolonong kicks kumba ula ya ka peninsula baga dei ka ri Amerika ka bala kontrol ya ka yudi umpnyang hapo jong ka peninsula Barba ka Pentagon ka deban airu iko hukum ban pha iki sipo hajar ngut ki sipai sha ka tei ka jaka kumta ka ikban jaya ka ri Amerika ladakan kini ya unu dolonong kirs ka balong ru ka jaka penmi umpnya ka kongsan bha Jokowi Iran snob ha sekaman kublish bunta thadu bikendu ha ka wipat ke video